Kibor pulit ke East Giant Hills ha ka arpau trik jemang. Kilayo ban kiamno ya unongnya truk jong ka company Star Cement ubayu ya uwe unongnya jong ka kali pick up ubala klatno hashen. Bat kabala penmi ya ka jingjat hombor pajba ka batrim hapo ka pulau jong kedi ka company ha lumshnong East Giant Hills ha ka janmit jong ka khatpra trik jemang. Ka khubor punit kala ong bala register case kam baman persya ya unge unongnya truk ka Star Cement ya ubala tip kerteng kum u sailang mi dekhar ubade na kashnong kli terci West Giant Hills hapo lumshnong police station bar ka jing tok kiat kala ya chakman. Lakban kedoba ka jing yap jong utay usamla ubanya pick up ubakerteng usngubha suciang khat kendai snamrta ubade na lumshnong kalawan ja hadien ba hakatay keju ke janmit kalaja ka jinga tengku hapadeng kani ka truk Star Cement bat katay ka pick up ha ka surok ba NH6 hajan ka shnong wa ya jer. Ki pulit kia thu ba kani ka truk ka Star Cement kala phet krat na kani ka jaka hadin ka jingja ka bala penlong ya unongnya jong ka pick up lembat ki weipat bakin be thong ya kani ka truk shadu pulau jong ka Star Cement. Hadian balawan poi hakani ke jaka unongnya ka pick up ulakiu hakate ka truk jong kate ka Star Cement bat tak keti ya unongnya bat ha ka jing persyang ban phet krat bat bannya syakmat kani ka truk kala yo yu ya unongnya ka pick up ubala krat no hashen. Tang hadian kendiat por kumbalai spa ngut kibriu ki badai na kishnong bamarjan ki barak da ki tiar pen mensau kentup ya ki ding ki mau kilaya lumlang hapok ke pulau jong ke Star Cement bat sedang ban penjulor ya ke jaka apahra ki kor CCTV bat tombor ya unong apahra. Kide ki pajba ki badan hapadeng ke jing bitar ki lakhang lentiru ban penkendria ya ke met yap jong utay ulanot hadien balala ban penkendria no ya usyapo civil hospital kriria. Kini ki pajbur tang hadien ka to ni por ki lathang no ya kumba khat santli ki trok ki ba penyeng bat haki wei pat ki benta jong ke Star Cement. Hadin kani lapha mardor ya ka kali pelip ding Henry upajbur ula thombor ya ki khot pelip ding jong ke Star Cement bat persyang ru ban penjulor ya ka kali pelip ding. Nakaliang ki bor pulir kila persyang ban pensangya ya upajbur ubatmu bantang ya kani ka kali pelip ding bat thombor ya ki nong apahra Henry upajbur ula sedang ban tak keti saya ki bor pulit ki ba persyang ban tek lakam ya ka jinglong jingman bat ban aji ya dai ki bensim brio bat ki jingdon jing em. Henry da ka jingwan poi shushu ki bor pulit lala ban tek lakam ya ki jinglong jingman bat ban penpera ya upaj ba kumjuk ban pelip ya ka ding ka baklang.